Ka WhatsApp kawan ra ya ki jingdon kam batmai bat ka jingkersan jong ka AI ka bomut ba ki Android phone ki balarim bat ki hardware jong ki kimla ban penya yaki ka WhatsApp kan pensange no ban pentrekam haki million tuli ki Android phone ki badang trekam haki Android ki barim ka platform bala long try da ka Meta kadang peteng ban weng ya kitiar na kathup jingkersan jongka kenthup ya ki iPhone kadba kanang kiu bat pendap ya ki jingdon kam bat thamai ki badon kam ya ka OS bat kitiar ba mentah ka Android KitKat kalami pala chipus nem mensua bat mentah ka Android version kala du jingkersan ya ka apps menpa kubor ka basdang nadu ujembang arjar arpesan kumta lada pidang penenkam ya kapun Android kabadon ya ka version KitKat kaladai kapor ban penbaha bat phet ya kapun thamai khnang ban yo pen peteng ban penenkam ya ka WhatsApp ki babuan ki bru ken kali balai ba don manu badang penenkam ya kapun kabadon ki dur Android KitKat handrai ka jing sisa ba ka WhatsApp kadang kersan ya ka OS kamut ba kalayo I ya ka dor ban le ya ka handrai ka jing sedang jong usnam arjar arpusan kapen kala ya kata nakabenta ka jing bha bat kipriu kidon kamban le ya ka jing pen kala kumjo ka WhatsApp kan sange ban trekam ha kini ki Android phone harum kathup jong ki phone ki balado ya ka jing kersan WhatsApp nado ka sitarik ujambang arjar pusan ka kenthup ya ki brand bapau nam kum ka Samsung ka LG ka Sony bat wat haki HTC ro kumjo ki mobile phone ki balado jing kersan ki long kumne Samsung Galaxy S3 Galaxy Note 2 Galaxy S3 Galaxy S4 Sony Xperia X Sony Xperia Z Sony Xperia SP Xperia T Xperia V LG Optimus LG Nexus 4G2 Motorola G Ras HD Motorola I arajar khatsau I ka WhatsApp ka kersan ya ka chat bat ka backup ya ki data lengba ka Google Drive jong pi ban raja ba pidon ki tiar ki basakut hakano kano na kini ki phone ka por ban backup kapor ban backup ya ka shua ba kapor kan poi ha ka sitarik ujemang arajar pesan ka WhatsApp ka jule ya kini ki jingkala man kapor tang ha ka Android ka apps bapha kubor menta ka kersan ya sibon ki jingdon kam kenthup ya ka Meta AI ka badon kam ya ki tiar ki ba menta bat ki ba thamai bat pen bha ya ka rukom pentrekam bat kata kamut ba ka WhatsApp ka haban weng no ya ki modal ki balarim na ka thup ki bomdon kam syu ya ka jing perkhat jongki te perlop halor ka ni ka jing penmi ya ka ni ka kubor na kaliang jong ka Meta AI kapentip pajba sa baro kinong penon kami ki WhatsApp haki mobile phone ba shwa ban kut katay katarik ngiladai ban update ya ki phone ki jongi la ngi haban thet thamai la dang dang bat ya kini ki mobile ki ba kani ka Meta AI kamla syu ban trekam dan ni kamlong syu ban trekam ya ka WhatsApp te tangkat ni kuble sibon ni kapor bare ki jing kersan jong pi im slam ka bring your trap